Explore Kapatisi TV. Admissions open for degree courses in Sahkhar College. Various VTC courses are offered along with majors in many subjects. Pay reasonable fees in installments. Meritorious students will be given fees concession. Ka samla Naomi Lawanpli Sahkhar ka samla ka populi Hussein Edmund School like Khreh Shillong kalayo khandai pun reo 0.1% ha ka examen Indian School Certificate class 12 Humanities stream ha ka jingpen bana result dangshan kani ka samla kalayo ru shispa mark ha ka subject Political Science khandai marks ha ka subject Sociology khandai pupra marks ha ka subject Psychology but pra khandai marks ha ka subject English ha ka jingakran bat ka bati CTV ka samla Naomi Lawanpli Sahkhar ka bade ka khun kan thai jo ba klain bor Jeffrey Hadia bat ka kong editor Khreh Sahkhar klai thu ba ka ju pulut por kum ban reu adu pra kan ta ban Khreh kwat bat pen Khreh baru kum no ban pas ya ka examen ka kerteng jonga ka de Naomi Lawanpli Sahkhar but nga pas ya ka ISC na ka St Edmund School first batch ha ka kerdan ka beningkong ka full form jang ka ISC ka de Indian School Certificate ka kham ta fru na ma ba ka de na barok ko ka di India te barok ki khena ki shimbintai ka ne kam de ta ha Meghalaya kan kum ka emboss ka de English medium board kum bang atip te gidan Southly ha Shillong kalong kire ki kita kilong ki ka St Edmund School ka Painwan School ka Loreto Convent ka Shillong Public School ka Meghalaya Public School te kadang dontang ya ka ICSE hakane exam nga yo 96.5% ha school te nga yo ka kedan beningkong ka subject bang yo highest te ha ka Political Science but nga yo shispa ya ka board exam nga la sedang ka revision na do ubnai January but nga ju practice ru iki sample paper but ki question paper jang ki snam balada ban kampen Khreh bha ha ka shisni te nga ju Khreh kum to 100 ne prakanta tang ba hapdeng ru nga ju shim ma shong that kum to shikanta ne arkanta tang ba kamde mo ban chu Khreh interbet kum to kanu kanta ru tang ba phidi ben le jingmut me hakikot tang menchua nga julet class 10 chapo tang ba mentang am julet chu class 11 12 kan khanet em kan expect da bangan top tang ba ngala kermen hi ba kat bangan yo ban le bha nang ta uble ula le ek basa bat nga ai ngu shishai u ba ula ai nga kan ka jingker khu na ka benta kalawai nga community ban beteng ki jing puli ha ka Political Science but ru ban Khreh ringkat ban yakhoni kini ki exam ba pher ha ki dang ki jing e kom ba ju sngo strain nga sngo thakhle te nga shong that no nga bu shaki ko charu te dang la khamla te nga la beteng yang puli nga ngam ong bangam ju pet social media te nga pendan kam hi tang ba phidi ben bat bhai ka po jong la jong bamli ben chu scroll bigum to klem daw kam a te phidi ben kalong wa kongsan bha ben bat bhai ka po la jong nga ko ban I mean see me ki bakin treshi tambat bakin minot bha nga ju penlen ru ba shoban Khreh kot nga ju puli ka kot ba ban nga duai ban pan bon oblay ban ai nga ka jing start ba jing phang bar ka bor kan mau what ha ka por example pa bang rang tho shoban penda bat shoban sedang ru nga ju duai te nga kintui phi baro ba phen ban chania ban oblay but un le ek baro ya ka jing bha jong phi ho na yeng te kila kershan bha ki bahayeng ru kila boyang ki jing duai jong ki kila long proud bha mo tang ba nga kham la mudori ben yo adu kan ka jing ka khun oblay de psychology hi tang ba ka e ha po ba tho exam tang ba am tu kum no ngayo adu kan ho na ka nga ju so bang ben big kum to ya hayeng kum to se saya bam pat hobbies nga ju smart ben puli novels ru so bang ma tho poetry but nga shik crochet ru Mornings are always busy.
everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.